Iroi try sesimpat ngak beli pi paro ha kerteng ke padem portam ke jung jisu te ngi aingo eu blei na maru blei cumi uit bhai ke rikasi ke jongi kamde na kono ka tau wa ublei uit ya kono geri bat ublei khamle kerpangi kono geri te re ke tau ke dei badon ki riu duai don ki riu khoj ha ke rikasi dei na mar ke tau wat haba ke Sonam kaplan ke jongka kalaplan man penyam ya lau jong tengah te kajing temu jongka ban pen ngat pat ha kinong meghalaya ban keno pat i kinong meghalaya kamot kan le ikapom bat ya kan ikapop onnam pen pau perthai bat dakabasuk kan yo banya tho bat u ba i jongka teh rei na mar ba kene pat keri ba i je jongi la don shibon ke jing snew ha kari khasi ke jongi ngam ya ro i kari khasi ke jongi ba don ki breu ke besnew don nong penyap breu don kumne kumtai ki don ba ki nong tu ki don penyap breu ki don teh rei kan ni ke jing le ka sunam pat kadai ka bakta mat yong dei shu tai ki reu snew ki beles snew han rei kala ta mat yong wat yangiru kala ta lut ya ka meghalaya hi barok ko wei but na lor ba kale hi na lor ba mut ban wan penkit pop pat ya ka ri ba e chongi te lada dei shisha bale da kita ki parado parasnam ki jongi ki bana shane sha meghalaya te kamot kaya de ko wei te na lor ba kane ka kes ka de ka ba kile hi na shate bat ki wan pan but nam pat i kari ka jongi te ke jing thmu ka jongka katmu bet kumta kan le maka tang ba kan nam pau perthai ka pop ka jongka han re on keno bet badai bet ki nong meghalaya ta ka daw ken ba kamdon ni ka ka jing tip ka ba pura namar ba ublei hi uklem ay ka jing start ba kahap ban le kumta ngadon shibun bhai ki jing tip shaphang ba ki pulet kinom lap ikite ki e paro khoi na manga la ju i pon ha ki e tamanganam kwa hi ban batai hang ni yo ba yo jing mut pan ban ki brio ki basniu bat kin le ha ka ko rukom ba ki pulet kinom lap tere de batep kum ki brio ki jong ublei da tep kum ki brio ki bhai ka ni kalanti ka bha han re teng la da la tep palat ru teng ka wara jing ma te hen re ublei jungi pat ba ude ublei u bastat unom ahi ke jing start i ke bri ke basniu hatu ba kila ban buri ya la de te la da kila ban buri ru la da ki yo e ka jing start ba kila ban buri ru kin buri tangkat badang im hang ni ha perthai han re on da la let nang ni na perthai kadon ke jing bishari u bahok bat kadon ru ke jing bishari u bapop te compare la da menta ngai i ke tu kan news ke bu tu wakil u ang ba unsa yale na ka benta jong ka bat kan salan te ka ka jing lat ke jing bom lat ke jong ka om julele na mar uplidar lete u babon hi u dei bet ba u babon ba job le ngala yo i ka kes ki dei bet ki kes ki ba dei ban rem tamba la job na mar ba udon ya kania wei bu udon ni kania te yo bas new ru ula hi ban pen job te kata te ngam ngam ong shaphang ka kes ka jong ka kan long ka ba job ne ka ba rem ne te e umat bishar hi ublei henre tang ko we nga aingu yo ublei ba don ki riu duai hang ni ublei pat sha ken ba ge jing duai jongi kan thu sakut hang ni hasun henre uda jubab ba kita hi ki bele pop kita hi ki yo bai nong ngam ong re ba ublei un ya dai ka ri khasi ka jongi bala dangi la lepop kari ke jongi la lepop ki breu ki jongi ki la lepop ru ba kan pau ba ka hok jong ka meghalaya haring ala duai ha uble bala da de manu ru de ban pau bat namar pa ngibun ki nong duai kala pau perthai ya ka pop ka jong ka wat la da menta la mi shibon ki ki ban ya da ya ka shi phang lak tin na kung we shi phang lak tin na kung we hanrei kaburam te ngi la de bio uble ula de ban penan buram mi kri khasi ka jongi balai namar badon bon ki nong duai dei tang manga badwai dei tang ma phi badwai redon bon bhai ki badwai
katu kabang duai man sisi jang katu kaditang kadak kabang syukwa ba kindon ki weiru ki banya duai lang nakabenta ka jat bereu ko jongi ba ngin lap ka jing shisha ka jing shisha bat ubleru klamburi te henrei nadu baja ka jing jai gitu arngot ngala do kathia kadam ngala shudu vai man sngi man met mustap tepor tepe eshu ka jbing jonga ka shudu vai ba nget ki we ru ki le duai bangas ngo ba ka jing duai kala jur ba ka jing duai pat ubleru kula juba tike ka pa nga kwa ban wan ra sha philam ba ka ni ka video nga kwa wan ra sha phi ba uble chungi ude uble ba uble chungi ude uble ubas ngap jing duai ki jongi te na mar kata to nginam klet bangin ai ka burom sha u da ka bangin le ka mon ka jong u ngala juang be para por ngala juang si ong ki reu pa ba lai lan nong ha ka si sngi wat duna ki bala jet kerpang ko manginai thau ka no lan nong pule kat ba kadang sngo wa dang sngo do wa ka mesim ka jong phi pule duai si kenta u reu pa ba ubam de u reu pa ba duai kam palat ikataru phim nang man duai kitu gi jing duai sai ki bangala ai hang ne nga juang si ong na madon teng ki wan ki bathamai ru haga videos ka jonga phin pe nang to ruai ha bandar hem si teng kenta ka ba phila tamai ka si teng kenta wa duna ruai bat yi ki jing duai jong phi ngan ong yi phi on nom pun sa kut ha po hau ka jing duai jong phi kan da kiu shapneng bat uble on da ju bab yi ki jing duai ki jongi tau de uble jongi langim yo i de ki khmat do yo uble jongi han rai to ngin sngo tho daga khmat ka ba kin jaman sim ba to ngin sngo tho ya ka jubab ka ba ujubab namar bon bhai ki ba khen tron ye ki police meghalaya jongi te han rai uble pat ulale da khong pong ya ka jing prakhat jong ki brio kini gi we ki ben reu ki la shimbe ba ki police meghalaya jongi te ki bom ler ki ba kumne ki ba kum tai han rai kim tip pat ba ya kini ki police ha ka ni ka case ka ba menta la karshan de ki nong duai kajing Kristyan la Kristyan bah pat haba ngila yo i le ba kat no kilai tre hitom ban le wat kat no ngi isen ai nama ngi ngim de ba ngi shuya lane de ba ki jat ben rejungi ki shukun tho ya ki police hanre ulan por dan ka por ka bangaru ngale ba klap phimla ban shuya ro ya nga habang le ka ba dai phi haban ai ka jing ro ngale ka bom dai phi haban ong ba ka jing le chu phi ka bom dai tikum no hi ngi ru ngin shuya ro bet ya ka bangi de ban ro ngi hab ya ro ya ka bangi de ban sneng ya haban sneng ya ka ba de ban rem ro hab rem na ma ka ti ka jong ble ru ka ong rem teng ikitu ki bela tip le ki bele khnang te kemut da kalenti jong ble kat kum ka jing yalam ka jong ble te hakani ka benta ka ba ki we pat ki jat berneu ki lakran po palat ki jat berneu ka jongi te katno ka lakran ben yak sarkar meghalaya katno lakran ben ki jat berneu ka jongi bat kum ta ter bat habala sha kran ben bat habangi ru kinong duai ngilai Kristyan tik ya ki police meghalaya te ublei ru ulayo ban juba bat ke jihi kai hang ne ka long pa to nang ne shakmat ngin long mangi ki ban Kristyan ya kine ki shipai jong gari baharo khoi la ki long ki shipai ki baieid na kanu ka seng bahalang ne la ka long jong ka police department ne na ka long na ka bata jungi ki dong duai ru na ka long nam ta ki shipai ki jong ukres kum ta ke ngini Kristyan lang da ka jing duai ba ngin yo ye ka jing job ngin nam shuye e ratang haki ya ka kam ka baki ki tre henry ngi kum ginong duai nginom klet shu nang ni shakmat ban duai na ka banta ka police department bat kum ta ter paro hi ngin de ban bo jing duai ngin bo jing duai na ka banta ka ri ba ka jab riu jongi bat nam ta ki we ki riru ngin bo jing duai bat sa ka we ru ka banga kwa bangan ai jing mot e phi ki me ki pa kamlong ka badai ban penbor ki khon namar banta wat ha ka jab ben riu jongi ru kane kala trei bha ban penbor ban ya tho ban unu brio ban khang yo unu brio uba ki e tang namar ba ki dok te kaniru kalong ka basniu namar ba kane ka jingja ka ba jam ta bar khoi ka pop ka de ki kimi ki pa namar lai i ba ka khun kala i kumban bi yo u somla jong ka han re ki pan ki punya tho ju bo te ha ka jing long khna namar ka turu kam pa de ka brio ka ba
kapadang kabalarang ba Henry dang hapo live post nemte ka jing mut jing perkap ru kampat dayar hadu kata-kata te sabaki deiru ki Hindu ki pom ithu yu blai mde ku mangi ngi latip ya ka hok ya ka pop ya ka jing bishar ki tu lei ki patip te ka pop ka bakham kong san kade ki kimi ki pa daradep ki kimi ki pa makaru kade ka wei ka balale ya ka pop mla ban yoro ya ka namar bakam ton chu ya ka mansim jing snolem ya lau jong tengah ubah kalayat ho la kai layat ho da ka jing penbor ru handai de bandan ka jing snolem de ban chupet de ban chule kumno handai bagi pardok ki jong karu tang namar ka pisa ka jing shep ting juki ka long la pala handai bala penbit ya kata ka arp holak lasngo lalot asngo roha pala tiwat ay ngai pi ru batang namar ka pisa ngin le ya kanu ka pop nganam ong ka pop peniap breu hanre ki don ki breu ki ba tang namar kapisa ki le ka pop mantu ka singi wan cha bhoi tang wan cha bhoi te wan we ubam de ru khasi te nga la shong ta kali te ka bai kali ke de san po ting ka na te na po lat sao hadu hani hapo stan bhoi te ula ong uta his pa ting ka bai kali ong ho oi tengah kelap kerana kahindi ngang bah ban keren tambah lengan penjak burom yuk hasil lajong tengah shupin sneng yu ong kade his pating ka sebab ha ba lesan po tebele pishim kabu tang bo ude uwe ka ujat berle long pishim kabu hikman ni katukasan po tingka pin yo pintip ba katu kan sabam ya ka jing im ka jong pi kikim tien te kila pher na mar hisim la keren la pher tambah kita hikiru ko keren te ulan dom yang ngau ong patai start na pi uang ba wat ki reuniam ru kidang ya to kidang ai teng ong tang batu kita ki we telongi ru ni to lang sebab teng ong te la dom bhai ngau tau driver ong ba banga balan start manga kan te ngate ngade ka breu ko jong uple nga hap an pendep ka kamram jonga habang ngayu I hang to ba ka white lam kan samat yu kamut ki jinjar ki jing ki jing tunjo ki babon jat namar itu isan poting ka jing ka sawan ha ka jing jong tu breu tel danga ngayu I la danga kren ngam pat dei hi kanong yalap ngan show off tang hang ni ha po mobile bakin bon kinong view kat badang kedu mat kamut ngat ngap car te ula kren katu ka ni ki kentien bat ngalo ong pitip nem ba ngak hatsan spa shibnai ngahun itai khatsan spa badan ki breu ki ba oi ngapin omreu spa shu lanu ru na marap hi hok palan pim jukwa ban ba mi ka batam pim kwa ban tre da ka bathok da ka basukor na mar kata pin omreu spa na mar judon u bohok u breu spa ringa la ong yu tau breu ong sapet da kor khu blai nga ka plapsa jongaro kan sekat bat tang arbanai u bleu kor khu shisha nga te nga ong ba kam jubhara bengin kwa eke bomlong ngi shong dukan men shwangi sa ki jing bam ngim junut ban thok ban ong ni jing bam basit mata ba fresh wei bade uba fresh ngong uba menta wei bade uba lasa ru ngai thok be uba lasa namar kada mentang sa mumu hispa tingka mo ngasa mumu hispa tingka te lawan tit ki bru ki kli nga kong uni mumu badang set menta teng ong hot te ngalala de te namar umpat sma ki bru ke no te lapen kluin te kamun tang nam tai his pating ka te ngala thok tang namar I his pating ka te henre ka khambhai nga ba matsa utu jing ba ba ngai thu hok te udei u balasa te nga shi ong ki ngala bo ha fridge umlele te ki ong umlele na umlele re ki bam kyong oh ni u bashet men menen ru bang kata tingin son bam bashet men takasni namar ba ngada bu ha fridge kum tu hisni arsni ru kum tu dangam tap es khap pelale er sure judu re tang ba ngasya itu hok bu de ujing bam u balasa umde ujing bam u fresh te henry lada ngakwa pelat itu ispatingka te namar pangas kwa itu ispatingka kamut ngathok no pithrai ka to ka ispatingka kan kurkhui nga katuhi kan sabam krunyi ka jingem ka jonga lada ngatu wai sakano kanu ngapuli bible sakano ngakriu blai sakano ngala jiseng sakano ru tu tip I kata ka wai bala dangi kwa hi ya ka pisa bom hok ne em kanam wara jingkur kuda leleru em nda gitu kila ya kwa pelat itu ka pisah namar bakala penbet te namar katawat ai bangin ngop ha ka pisah namar sipur ba ki breuken le dujok na ka tak tang na ka benta ka pisah pi u try jisu jongi ladi u judas u feel ha ka pisah u feel
te bon bahai ke beri feel hakapisa na markata tongin long ki bakhoi hakapisa hakapisa ngi di ban long ki bakhoi la da phila khoi hakapisa em la sok bahai phi ban pen bet ya ka jing em ka jong phi ban kan the ka jing em jong phi ban ya lam ya phi phin poi she ka thong em sok bha uble sok bha ban kur khu yo ubre ubam la pisa na mala da phila lot pala lai tu ka spat phi yor kan nam pen hon ya phi harel da phim la lot em uble ai kata kapisa kan be hi na din jong phi mat phiru phin nam ngor ha te phin nam ban penen kami ka kapisa ma bale ba phim la lot te ka kapisa te la da ubli ai spa ai phau yang ngiru nginang mat penen kami tu spa ma bale ngim de ki riu la lot pisa te namar kata nga ai ka boram show bale bole i ka kasi ka jongi bole usngap i ka jing dwai ka jongi te to ngin long ki ba puli bible ki ba dwai bat ha ba ngi duai Inslor shushu haba bole ujubab ikajing dua ikajungi tu bole ikajing suunyo kur kui pilang baro iya ro itrai